Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian katuk anisngi kajing ino kam u Dr. Jimino Mautho naka United Democratic Party kum u General Secretary. Kalami kajing kran na uba bat scam merbo unong aiktian ke Voice of the People Party dak bakano baka UDP kadega seng ke bashim kabu bat ke ban sahyar bat ke ban namlong AA shu haus nam hajar pupra kalapenong ya uba atita Starwell Khan working president ke UDP banong ba udap dak kajing lingo banyu i ba uba bat scam merbo unde ubaningkong ban kran AA halor kane ya kajing ino kam u Dr. Jimino Mautho. Habakran shikila pathai kubor akan upaisni ke santarik jerliu hajar pusan uba atita Starwell ulaong baka UDP kam jutukla reka kam seng jongki bat kumta kani kejingkran jong uba bat scam merbo kalong kubamla ban priang setia nalor kata ulabu jingkli ba uba bat scam ulade unong ya tholupa na du menu bat udai kum unong aiktian ne unong ya tholupa jong ke VPP ban ong baka UDP kan sahyar no uba atitas ulaong bakum urang ba udai ban kyar ya kaban kran kum yakin kikiantien namar ba kum kinong trei pat ba bat kinong yalam jong ki seng san perthei kidon la ka jong ke benta ban trei bat ban burom mar kaliang ba bat scam no spokesperson jong ka PPP ningkong ngalengo ka ka pelong ya iba bat scam ban react ningkong mai mo ba in react ningkong mai ya kata ka jing resign jong i Dr. Jimino ngam sutu kamut iu kabaa balai pat ba inda keno mo ya ka parti ka jongi nama ngingim dan jing keno ka parti PPP lami ne larung manu kamde ka kamram jonga la ne ka kum unong kren jong ka parti la ne ka kamram jong kinokit kam jong ka parti jongi bangin riak halo ka parti jong kiwe ngidon la ka jong ka nongrim ngidon la ka ideology ngidon la ka jong ka mandate ka pupai ba la ai ngi tengah sungo ba ka tu ka jing ong jong iba bat scam kam tam bai pen mi itu ka kentien ba ka parti ka de ka long ruthless nang ta ka long opportunistic force ngaso ka long ka ka ba ngimla pediang ka na kalian ka jungi ba ka ba hiong ma pi mentan ba ka parti UDP kelas sedang ban kando ban ila ya ong baru bahkan long irrelevant how arza pra kabut irrelevant kabut ba kanum long issue kan how at pra ngalengo kay bay ba scam ila long dong yetu lupa na do bendo idi spokesperson ni dong yetu lupa na to ka PPP mo dag baburom ni ka ngaso ba kum urang ba day ban keren ko bini kentien kay namar ba kum kinong trengi dan la ka jong ka benta kum gid khat jo kinong yalam jo ki political party ba per niya burong iwe dapat tangkawai ka bangakwa ban pensro ha kani ka por kalong ba ka UDP kamde ka parti ka padang mandet kade ka parti ka balas suit la sure nado ka por EPLC hadian kami ke HPU bat hadin ke HPU nilai telilang ke HPU bat ka benta jo ke HPP bat ka PDIC ban form ya ka UDP bat ka UDP dak baburong ya ki babun ki reurang ba ki babun ki MLA ki MDC kelas sei na ka UDP ngat harai him kenmau ba wat unong yalam jo ka PPP ru uday produk jong ka UDP takadaw kamut tang habadan bami na ka parti kan sano Shibon kilami na parti UDP may tang ba Jimino ta kibabon ki leaders kilami kibabon ki MLA ki ex MLA kilami re ki leaders ki wan kilay re ka parti kane nama balay kane ngidon lang ka jong ka ideology ngidon lang ka jong ka nongrem bat kata kalong ba kasyong hangi kum tinong yalam kasyong haki priyo gibda na parti ngimju ong ba ka parti jongno kani ka basnio kabalong kumta kabalong bangin keno kan tho ikiwe parti kamlong ka babha kata le kasyong haki dong yalam kasyong haki priyo gibda na kata ka parti kilong gibakumno okay kata daw ngaso ba kacing kren ka jong ni ramba kalong ka bangim la ban pedang